Amboro ki nongsong snong ha jilla meklea ki dei ki bodon ila ki jong ki yeng kisem Henry don na ki long yeng ki bodok ki boyo pdiang ki yeng sa da ka chingno snyang ki riu don mensiem kumbola chu sakhi na kapor se kapor kani ki chingyo i kala penlong yu samla nang saj an katau samla en lang sawian ban wat chingtip the right to information RTI amshu tang nak sarkar jilla Henry na du ka Ministry of Housing and Urban Affairs ka sarkar India banlap katno ka sarkar meklea katha pisa ban yo mangtangka na ka banta ki scheme shna yeng bodok haki chakasor kabala tip kum ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban PMAYU Uniu samla rengkat ki kot kisla ki bau layo cubam nak ministry ulang baka dai ka basungsi baka sukra jala ka thep pisa duna palat ban yo mang rap pisa shiki long yeng bodok amtang ki chakasor Henry wat ki chaka nong kondong ru kumjo tongin snap ayu niu samla don ban penpa ulang bau shlong mil halo ka jinglap chung u ye jing duna trekam ka sukra jala ki ba pen skau khia bat pendu chung mentoy ye ki phau hajar ki long yeng ki bodok ki barangkam hok ye jing rap shna yeng na ka sarkar kum uwei ni ki samla ubudan ya ka jing skokya nam ta kabit kabyang ro jong ki nong sosrong jong kajala ngalapan ya kani ka RTI ha ubnai baladap kita min December saka tenat jong ka Housing and Urban Ministry jong Sukar India kabeda ibat ki yeng ki ba hap apo ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban Area ha ka ba ngan nakleng jong asmet ngalapan ba kanutili ki yeng ya ka ba ka Sukar India haringkat bat ka Sukar Meghalaya kila sanction na kabenta bansna ni kita ki yeng kani ka PMAYU hapo ki jakasor hangni kemut ba kita ki notify tong bat kat kum ka jinglap ka jonga bat ka jingwat nya jonga ki notify tong hapo ka jala Meghalaya kidan spautli ya ka ba bat kini kilong ka bakmara ka juai ka mairang kanong po, kanong stan, ka Resul Belpara, ka Shillong CB, ka Tura, bat ka William Nagar. But katum ka provision jong kani ka PMAY scheme kadan arbanta kawai kadai ka PMAY R kabadi ha rural area, but kawai pa kadai ka PMAYU kabadi ha urban area. But kani ka PMAYU kumbang aladap ban patai ki ha hakini ki notify tong ya ki bang aladap ban jer kerteng. Bat kat handai kat kum ka RTI ka bangalayo ka bususi kalong ba ladang base ya kani ka RTI ka bangalayo na ka Ministry of Housing and Urban Development ka bususi kalong ba ni ba ka Sukar Meghalaya ha ka investment jong ka ha kani ka PMAYU kadai ka state ka Baritam lani kadai ka state second lowest state ha ka hawaide bat ka investment ha hawaide bat kani ka PMAY hakaba katkum ka jinglap ka jonga ngalalap ba ka Sukar Meghalaya kala sanction kata nadu ba kani ka PMAY scheme kala establish kata hu arajar khatsan bat hadu menta ka hadu arni arajar pusaw bat katkum ka jubab ka bangalayo kalong ba nakaliang ka state government nakaliang ka state government kala pha ka proposal sa ka Ministry of Housing tang saw hajar sanspa san pusaw teli kiyeng bansna hapo kini ka PMAYU but kabasusi susu kalong ba nakaliang jong ka state haka investment jong ka kala haka PMAYU kala invest tang sispa prapunyo pon khalai klor but ladangi petnya kani ka share sitang na kani ka share wala on yarap daka central government kabumut kata ka central assistant kaban baiting ka ya ka Sukar jela bala dangi bias pat ya ka ne ka sispat ka punyo klor ya ka baka Sukar Meghalaya kala pa ka proposal ban invest isham ba ba nyo pulai nyo pau ar pan life san klor ka central government kala dab release sa ka state government ban implement ya ka ne ka PMAYU apo kinigi notify tang na punta misnai takiyeng namtaki bodok besok but hadu menta kani ka sanction na central assistant kali nyo pau ar penlai pusan keluar bat nakaliang ka central assistant kala dep ban release ya kapi sa hadu menta kalong lai pusan 0.4 keluar but na pedang jong kani la rangi khan ya kani ka sispa papunyo keluar ka state government kan invest tang sispa khatsau pan nyo pau pra keluar
Bat kani ka pinpinyau yangi yang aku muai ni ki samla namarba o ni iba ki babun ka habala dingi besok ya kan ka urban population 2011 census ka urban population ka bomot ladang khin ka urban population kan ketup lang ki notified tong kum kan ka provision jogan ka PMEY kadai sanlak khandai phusan hajar sospa sanpho mut kita kinang susnang hapo ka urban area rek basusi kalong bakasukar Meghalaya hapadeng kani ka jingbun pat hakini ki urban area rai kalamang patang kat dia tang tang sau hajar news pa sanpho pratli kilong yang bat nalor kaniro la shamba kiyeng ki ban dangshna kilong tang lai hajar news pa prap khandai bat kiyeng pat ki bala pendap hapo kani ka PMAYU hadu menta ling hapo ka state Meghalaya gajungi kalong tang sis hajar sis pa nyu pinyo bat kani ka pedi ya ka jing bomshum kya bat kamtam ya ka jing fiel jong ka sokar Meghalaya ban implement ya kani ka housing scheme jong ka sokar India hapo ka jala Meghalaya namar ba nalor kaniro katkum ka jing tep ka bangalawat banyak ngalap ba ka Ministry of Housing and Urban Development kala airo ka permission but ya saboro ki state ba kani ka scheme ka existent jong kani ka scheme la ban extend tang hado u December 2009 but hadian kani nakalang ka central kan ai borsho ya ki state ban implement ya kani ka PMAY balada kita ki state ki bakwa ban implement ya kani ka PMAYU hadin araja apsaw kin hab ban invest naladi but isu thu balada kalong khata kurkam ka Meghalaya ka jala Meghalaya kanumla dalilay ban pinterkam ya ban snai ta ki yeng nam ta ki bodok besok ki baduna hakayo kakwat hapo ki jakasor hadin araja apsaw but kawairu ka basusi kalong ba balay nakaliang kasukar Meghalaya ni ba hakini kisni kasukar Meghalaya kala invest hakibabon ki kam smubha kamtam haka tourism but haka bangi iba kila pelong ya ki babon kitali ki festival dang shan i luway ni kinongwat RTI ubal expose ba kasukar Meghalaya kala pulut hadu arklur siteng hakata ka cherry blossom festival but gimtep sakat nu klur susu ba kasukar kala pelot hakiwe pat ki festival kamtam kumbangil i baladon ki kartu kan ningut kinong ruaro ki badangwan men hau December Sean Kingston ro bangil i bulawan ban ruah ni ngimtep hang niru kanu kasokar kala pelot ka basusi kalong balay kasokar kam invest sekali ka bisa haka haban thiet iki jaka ban snai ki housing complex hapo kini ki notified tong namar bangi i ba kamtam kanong ba silong ladangi phai menta kadai kanong ba ka bala ki samla ki brio ne ki thanyo kendong ki abe sapo silong namta ban tre ban kata namta ban wan ban pule puti ban ni iya kini kisni ba ya ka jingot ka jingnam je ki babon ki nong sosnong kamtam ki khna ba sambal pule na po ki snong na po ki thanyo kendong haba ki wan sensor ka jingot ka jungki bat ka jing ka baki gi kendo menta kalong ka jingram plat ka bayang bat kani ka jingram ka bayang haka jakaban plelat ikitu ki samla ki ba kwa bat ki batrang ban beteng ki jing puli ki jungki kam chalor ka khanglat no iki tang namar ba ki wan ki long yeng bodok besok na lor ba ki haban invest ladi haki jing puli ka ba he adu kata ba yunjor hagni gisni plus kata ki haban invest sa ka baying baisam ka balong deki shipho khatsang hajar ba kata kalong ka bu ka jing namar ba itep bah ke jala Meghalaya ki jungi ki babon ki nang susnang gimdai ki ba bet ke babyang ki baboni ki nang susnang jungi ki dai ki ba em ha karap karyang khamtam sapo ka thanyo kendong balada ka sokar kadai ban lada ladu arjar ka sal hadu menta arjar apsal lada kadai lada ka simkya namar katkum ka provision ha kane ka PMAY ka dan ko ka provision ba bakan baka state government kadai ban set up ya kata affordable rental housing complex but kumjuro e kata affordable housing in partnership kani kalong yakiwe kiba desi ki bomla bansna ya kayeng naladi isi gila ban finance da kajing rapat jong kasoka re kani pa ka affordable rental housing complex kani kayeng ya ka ba kasokar ni iya kiwi state ka snai kita ki housing complex hakaba ki samla pule but ki brio ni kitanya gendong ki migrants small ki migrant sapo rural area ki bo migrate sapo ke urban area ban wantre ban kata ki yo ban sa hakini ki yeng gisam haka ba ka sokar ka ai haka dor ka babet ka babyang haka ba
ki essential amenities ki download nadu ki toilet ki bathroom ki ka drinking water baro ki amenities ki download rai ka basusi ka ba benyau kalong ba hapo kenong ba Shillong hapo ke jelam Meghalaya ngem sim lo ya kum kita ki housing complex hakini ki notified tong ya ka ba nakaliang ka sokar Meghalaya ka construct ka ban yarap iki samla bat gi khamtam ki brio ki bawan ki thanya kondang ban tre ban kata ban pule puthi bat kani ka jingle ka sokar ka pun ba ka sokar kamdan jingket kle haka bedai bat ka bet ka biang jong ki panyang susnong jong ka jela rai ka bun ka meladi tang ban invest haki kam kiba let's say kiba penyok nong pat yanu ya kapa ngahi ngimla bantep kumangil ha ka statement jungu chief minister menlasya shwaka MLA election ngal ba chief minister kung rak samna lek keleng gisnong banyalap ba ka sokar kaladap ban snayeng nruponyo fo hajar tali hakini gisnam ki baladap rega basusi kalong bat ka jing sishahi kalong ba wat akan ka PMAYG kani ka scheme ka rural area ngilap ba nakaliang ka state government nadu arhajar khatsan hadu menta ka investment bat ka sanction namta ki yeng mansna ka longtang prapo hajar praspa so pratli kani jong data hadu arpsau balai arjar pulai kani ka jingtep ka banga ngayo naka Ministry of Rural Development jo ka sukaran dia bat ka basusi kalong ba hadu menta mene ka jingsnai ta ki yeng hakan ka PMAYG ro kalong kadang long tang lai pusan hajar sispa nyop huwei but ladang Kenya ka population jongka jelahi bot kowei katkung ka 2011 census gidan arp khandai lak tam bal lada Kenya kini ki arp khandai lak tam ki rulom lani ki trai jela mo ila blong let's say gidan approximately haki khatsan khandro lak but lada nakaliang ka sokar Meghalaya kadang la bisnatang lai pusan hajar sispa nyop huwei teli hakanika PMAYG kata ka scheme shino kendang bat tang sispa hajar sispa nyop teli ki haka PMAYU kata haja kasar syaipat ki nongsok snong ki badan ha pedang ka jingya ki bumdan haka position mo financial position ka babet ka babiang kinchong kinsa gi ho ngimla ban ngisong musamlang ngoban ai khublei ba ni ba ki bubun ki yen kamtam shenong kendong bat kumjori kapsar mo kumbang ada batai ba kini kisnam kidan ki kinhon tremon ngobha ki balha pali kon ban penishna yeng ai ya ki bubun ki longyeng reka basusi kalong belai ka sokar Meghalaya kamsem ya kani ka opportunity haba ka dan ka scheme belai ka submit tangkat ni ka proposal syaka central government hakani ka PMAYU kata balong tang sawaja san spa sempusau balai kam submit ka proposal ka bakham he dada ibs kidi ki hakiwi ki state kani haka PMAYU hakiwi ki north eastern state ni ba ka Manipur ka sanction sanpunriu hajar rospa lai punyo tligieng ka Mizoram lai kundai hajar rospa san bat kinagalan bat kumta tatar ni iba kini kiwi state not issue ka investment ka jongki hakane ka PMAYU kata haka ki notify tong urban area investment ka jongki kamduna ya ka sanspa shaneng rei hapangi compare pa ka jela Meghalaya ka position jongka kalong ka beret tam hading ka sikem bakani ka pinpunyaw bat ka pati ba ka sokar ka su kubur tang na kamta ka jumuntai jong shimet jongka let's say ha banjok haki election rei haka katkum haka ka jinshapat ka ba ka sokar ka kam bat ka kular kam simla orlong satya kumbang ala pensyai pajba mata ka janmit halor kini ki RTI ngan sa simro ya ki lat kilinti nakaliang jong asimet ban wat ki lat kilinti ban yo ban yekndo ban yekran ro bat ki bat menteri bapet ya ka housing department haka bede bat kani kamat ba khnang ba kom ka jalangi numdo ya kata kalat kata ka lenti hapo nuslam ba nakum numno ka sokar ka de ban increase ya kata ka investment bat increase ro kumjo ban sanction yikta ki yeng hakini ki notify taw khnang ba nangnish khmat kan long ka jingerap khamtam ya ki samla pule ba ki khna pule ki buwan ban pule hapo kani nong ba shilong